Working President ka United Democratic Party ba Titos W Khan ulaong ba kanlong kaburom ka bakraw ya kajala ada ka sorkar ka jit batung ya ka officer pulit balarang ba bah ka kong ida shisha nongrang IPS kum ka Director General of Police ka bathamai kani ka jingkentu na ka UDP ka day hadin baka samoy terekam jong u DGP ba menta u Dr. LR Bishnoi kan kutno haka khat khandai tarik mentau benai Iya haka jing snow jong simet obede ni ka kamban tung ya DGP pertamai nga haba ngapet ya ka recommendation ya ka ba la asyul government kat kuki seniority iba ikong ida sisha nongrang ila de ka pali ka jong ibi nyo namar ba ngalai haki ni kisnam ki baladap ku ila jubat kombi acting DGP sya bakin wan kinunu ki DGP ki Papura tingas ngau bah kan ni ka kenti ka sorkari ka la deban penskam be i ban long kombi DGP Papura jong ka state ka jong namar ba kam dade tang ba ide lokal re ka kardan ka jong ila ni ka seniority ka jong iru nasui lalong deserve pwede ban yo tinakaliang ka jong ang soban bu ka jing kentu lang ka sorkar ba lapum no ban consider i bai ni wa ini kapus pa kan long ru ka jing sarong na ka bentar ka jak penri ko jong i ya ka bangin yo di long kebi ban long i DGP apo ka state ka jong i ke nakaliang ka parti mo kan pil di ni ni lam jong ka UDP ka wi lang ka sorkar ba kai ka ba pi dan ba au ba ni ka to nakaliang ka parti ka perkat kuno ka nakaliang ka kam Hoa ya kan ka kam nakaliang ka parti kampat sumdan kan no ka jing ya kren ten rei nga kermen ba ngan sapen snow kan ni haki paranong elam jong ka parti ba kan lakum no nakaliang ka parti lu kan ailang ya ka jing support lan ya ka jing menjur hakaba ban kan tulang ya ka sorkar bahkan menjur lang ya ka kerteng ka jong iban long DGP pada ka jong ka poru ban kan tulang ya ki minister ka jong i badan apa ka kabinet iban sa sim ya ka rai ka ba long final ha ka kabinet ya ka ban rai ka kerteng jong nunu DGP tengas ngau ba ka rule jong ka parti DP ka di bandon ha ka bede ba ni ka kam hoi wala dang impat don kanu ka jing ya keren la ni ka jing ya peliu jing mut halo ni ka kam nganget ba sien ni na kaliang ki paranong elam jong parti in sapen snow apo parti ka ba ni keren ni ka kam atau pishim ba mo kani ka jing shbu da jam ta ba sorkar ka rekomend ka ba juri kerteng jong i kami DGP ban jong jala mang iba kini ki banai ba adap ka don ka ni ka law under constitution ka pentut isu su tu pi iba la jiwan ju ibri ibri na jala la jong ibri trai belum trai cakap la jong kan kam pentena i kani ka kom long kani ki jing ya sumsir ka shuk sa oi ka ka bo fi ong ka de ka jing sha ka law is law ka an ka an ka long salon sar ya baro tin rei ka don ru ka advantage habang idon ya ki parado parsnam la jong ki babat ya ki kam ki ba khli do jong ka state kam tam kum chief secretary kam tam kum DGP naso ka long ka ka ba yarap sibun ha ka kum do ban penia ya ka state ka jungi ha we dei kam tam ba kaliang jong ka law and order la ni ka shong su ka shong sai kam tam bang yo i long kubi nga tharai kan yarap sibun ha ka kum do ban control ya ka law and order apa ka state ka jungi ba apring gini ki